sngi U Trai u ong, But on this day, he says, ngan pynïeng ïa phi ko khun. Sa shisien ba kane ka por kaba mynta, kane ka sngi, nga kwah ban ai khublei biang ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ngi pdiang sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha kane ka por, sha kane ka channel jong ka Pornet, lyngba kane ka khubor step. Ba nga ngeit kane ka khubor ha kane ka sngi kan da ai mynsiem ïa ngi, kan da pynlong ïa ngi ruh ba ngin shim khia namar ngi don ban kren ïa kawei ka subject, ngi don ban pyrkhat ïa kane kawei ka bynta, ïa kaba ngi hap ban ïashim bynta lang ha kane kawei ka bynta, ïa kaba ngin leh ei ei na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Ba kata ka dei ïa kaba nga kwah ban kren, ba haba nga peit ïa ka jinglong jingman jong kane ka jylla ka jong ngi, shisha la i duh jingkyrmen. Shisha haba peit, i tang kum kaba dum suda kaba kah ha ka. Ïa kaba mynta dang kham i biang, hynrei katba nang ïaid, kane kaba dum ka nang rben, ba ka nang rben, ba ka nang tyllup, ba ka nang tyllep ïa kane ka jylla ka jong ngi. Bad ïa kaba nga ïohi ba lada ka long kumne, tang hapoh 5 ne 10 snem, i kumba kan kut kan wai noh kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Balei nga kren kumta? Ka daw ka long, haba nga peit ïa ki news kine ki ïohi, la nang i shyrkhei, i shyrkhei haduh katta katta. Haba peit shisha ïa ka jylla, i kumba ka nang rben, ba ka nang dum, ba ka nang dum, katba nang ïaid ki sngi ki por. Ba lada ka long ha kane ka dur em, ka jylla ka jong ngi, tang hapoh ne 5 ne 10 snem ka la kut lut. Balei nga ong kumta? Namar haba nga peit ïa kane nga i ba u Soitan u don ka jingthmu kaba sniew ban pynjot ïa kane ka jylla ka jong ngi, da kaba u wan ban rung na ki thliew ïing ki jong ngi. Bad kumta, na ka thliew ïing ka sdang ha ka shnong ka thaw, bad na ka shnong ka thaw ka spread lane ka sapret ïa ka jaitbynriew bad ïa ka ri hi baroh kawei. Te dei tang ha kane ka sngi nga kwah ban kyrpad lang ïa phi ïa kaba ngin leh ei ei, ym dei tang ban shu kren, hynrei ba ngin leh ei ei da kaba ngin ïashim bynta ha ka jingduwai. Haba nga peit shisha ïa ka jylla ka jong ngi, nga i ba une u drugs te, u drugs u la palat. Ba lada ha ka long ha kane ka dur em, mano pat ban trei ban ktah ha ki sngi kiba nang wan? Namar kine ki samla jong ngi kiba dei ban khie ban san, kiba nang dei ban trei ban ktah, ban pynroi ha ka kamai kajih, lane wat ha kata ka shongkha shongman, ha ki longïing ki longsem. Kine ki dang dei kita kiban tei ïa ka longïing ka longsem, ïa ka future, ïa ka ban sa wan jong ki longïing ki longsem bad ïa kane ka ri bad kane ka jylla ka jong ngi. Te lada ka long ha kane ka dur em, mano pat? Nga i te ïa kane kawei ba u Soitan u da isih, u da shun, u da shrai, u da bishni, ba ka jingthmu jong u ka long kaba sniew haduh katta katta, ba u ïaleh tyngeh haduh katta katta ban pynjot. Bad haba nga peit shisha ïa kaei kaba ka long, katkum ka statistics, lada ngam bakla, kumba 3 lak ngut ei ki la ïadih drugs. Kata ruh dei tang kaba tip, ki bym tip ka mut la double te kata. 6 lak ngut ei, ani 6 lak ngut te la palat phi. Ka jylla ka jong ngi ka don tang kum 14, 15 lak ei. Ka mut shiteng nangta kiba bun ki la ngat, ki la ngop, ki la shah teh, ki la shah khum ha une u jingdih. Bad lada ka long kumne, nga ong ïa phi te, lada ka long kumne, ngi i beit kata kaba dum, ngi i beit ïa kata kaba shyrkhei, ngi i beit ïa kata kaban kut noh ïa kane ka jylla ka jong ngi, khamtam i jaitbynriew jong ngi Khasi Jaiñtia iba rit, iba rit palat. Te dei tang kane ka sngi haba nga peit ïa ka jinglong ka jong u Soitan, ka Baibl ka ong ïa kata na u Ïoannis lynnong 10 dkhot 10, ba u nongtuh u wan ym tang ba un tuh, hynrei ban pynïap ban pynjot. Shisha une u Soitan u wan ym tang ba un tuh, u la wan ban tuh ïa ka pisa, ïa ka tyngka. Namar haba ki briew ki dih, ki hap ban siew da ka dor kaba rem man la ka sngi. Ki hap ban siew, ki hap ban ai sha kita ki nongdie. Bad yn kha pisa na ei man la ka sngi? Da ki hajar hap ban siew, da ki hajar hap ban thied. Te dei tang kine ki briew haba kim ïoh, ka pynlong ïa ki ban shim shuwa na ïing na sem, ba lada kut lad na ïing na sem, sa na ïing kiwei ban phrong, ban tuh, ban lute. Ba ka sa poi ka por ruh wat la da pynïap ruh em, kin ym sngew ei tang ban ïoh ïa kata ka jingdonkam ka jong ki. Te dei tang kwah ba dang ïa phi kane ka sngi, haba shah tuh em ka wan ka jingduk. Ba lada ka wan ka jingduk em, lada wan ka jingduk em, nga kwah ban ong ïa phi kata te ka la map palat. Ai nguh palat U Blei u la kyrkhu ïa kane ka jylla jong ngi ha kiei kiei baroh, lada ka dei ha ka spah ka phew, U Blei u la kyrkhu palat ïa ngi. Hynrei haba trei une u jingdih, ki longïing mynta ki don ki longïing ki duk, ki jynjar, ki kyrduh. Namar lada don u khun, lane don u kpa, lane don uwei, lane arngut na ïing kiba dih, ba une u drugs um map ïano ïano, bad kynthei bad shynrang mynta ki la ngop. Kiba bun ki la ngop. Te la ka long ha kane ka dur em, ki longïing kin duk, kin duk bad kin duk bad kin jynjar. Te dei tang u Soitan u wan ban pynduk sha nyngkong ha ka spah ka phew. Kaba ar u wan ban pynduk ha kata ka jingmut ka jingpyrkhat. Lada u briew em u la dih ïa kane, dang u duk noh ha ka jingmut jingpyrkhat. Um tip shuh ban pyrkhat, um tip shuh ban pyrdaiñ, um tip shuh ban leh ïa kaei, ban leh ïa kaei. U ksuid u wan ban tuh noh ïa ka jingstad, ïa kata ka jingtip, u wan ban tuh noh ïa kata ka jingnang, ïa kata ka rukom pyrkhat kaba dei em, u wan ban tuh noh ïa kata. Na uta uba dih, bad na kita ki longïing ruh em, haba don uba dih, ki khuslai, ki jynjar, ki sheptieng, ka ktah lang ïa baroh. Te dei tang ba u Soitan haba wan, u wan ban tuh. Bad u wan ban tuh ïa ka pisa, u wan ban tuh ïa ka jingsuk, u wan ban tuh ïa ka jingkmen. Bad khamtam eh u wan ban tuh ïa ka jingim. U Soitan u dei u nongtuh. Bad haba lada ki briew jong ngi ki duk em, kan pynlong ïa ki ban leh ïa kaei kaei. Ba lada ki ïoh da kaei kaei kin kheiñ duh beit ïa kata. Bad ki lah ban die noh ïa kaei kaei baroh tang ban biang ïa lade. U Soitan u wan ban tuh, kata ka dei ka jinglong jong u kaba nyngkong. Bad kaba ar ka long, lada la ïoh ban tuh, um kut tang ta, hynrei ka jingthmu ka jong u ka long ban pynïap. Lada ka long ha kane ka dur ki khynnah jong ngi tang 35, 40 snem, ne tang hapoh, ma uba dih te tang ano, tang 15, 20 snem eh u la ïap. Kin ym don shuh te, kane ka generation ka jong ngi, ki dei kine ki khynnah samla kiba dang dei ban pule, kiba dei ban tei ïa kane ka jylla ka jong ngi, kiba dei ban shong ïa ki office bapher bapher, ki ban trei ïa ki business ki bapher bapher, lada ka dei ha ka politics ne lada ka dei ha angno angno. Lada ka long ha kane ka dur em, la bieit lut baroh mynta, la shah sloit noh kata ka iktiar, la shah sloit noh kata ka rukom pyrkhat ka jong ngi em. Kaba mut ka jylla ka jong ngi, ka state ka jong ngi, ka la synjor haduh katta katta. Ïa kaba sa tang katno kumba ong ka ktien ka jong U Blei, ngin sa long ki nongtong um bad ki nongthoh dieng jong no re jong no re. Ba kane ka jylla kan long ka jylla kaba long mraw ha kiwei pat, kan long mraw ha ka bor jong ksuid, ha ka bor jong bymman. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, kata ka dei ka jingthmu ka jong u Soitan. Kaba ar u wan ban pynïap. Te dei tang em, ki briew ba ki dih kin ïap. Ki ïap, kumba ong mynne, ki ïap ha ka rukom pyrkhat, ki ïap ha ka rukom pyrdaiñ. Ka ïap lut kata ka jingïatiplem ruh. Mynta ym don shuh ka jingïatiplem te, la ïap ka jingïatiplem. Na ïing la jong pyrkhat phi ban tuh, na ïing la jong ban lute. Ki don ki ïing wat ban buh ki tiar ki tar ha ïing la jong ruh la tieng. Namar une u khun, une u jong la jong hi, u tuh te, tuh ïa ka gas, u tuh ïa ka pisa, u tuh ïa ka mobile, u tuh lut bad katba don, don ki ïing tuh ïa ki jaiñsem, ki jaiñphong, kine kitai baroh tuh lut. Bad shisha ka pynïap ïa kata ka jingïatiplem. Tuh na ïing mane ruh te phi pyrkhat, hato ym dei ba la ïap ka jingïatiplem? Te dei tang lashai ba lada ïap kane ka jingïatiplem, kan ym slem ka por ba kin wan rung na ïing na ïing ban pynïap ïa ki briew ha ïing, tang ban ïoh ïa ka pisa ban dih ïa une u drugs, ban thied ïa une u drugs. Bad ym tang ban ka ïap kata ka jingïatiplem, bad kan ïap ka mynsiem ruh. Namar ka Baibl ka kren shai ïa kata. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, men ym pynïap. Bad kine ki briew mynta da lade ïa lade ki pynïap. Ba kane ka pynsngewsih eh ïa U Blei. Thou shall not kill. Thou shall not murder. Ym dei tang ban pynïap ïa kiwei, hynrei pynïap ïa lade. Pynïap ïa lade te. Ba lada ngi pynïap ïa lade, lada ngim salia ban pynïap ïa lade, kan eh ïa u pynïap ïa kiwei. Nga i shisha ïa kata. Ba lada u Soitan nyngkong lada u ïoh ban tuh, u la ïoh ban pynïap, ha kaba ar bad kaba lai u ïoh ban pynjot noh syndon. Ban pynjot syndon ïa uta u briew, ïa kata ka ïing ka sem, ba lada ki ïing ki sem ki jot, ki pait ki pra, Ka mut ka shnong ka thaw ruh ka jot ka pait ka pra, ba lada ka shnong ka jot, ka jaitbynriew ka la jot. Ym don nongïeit ri shuh ha kata ka por. Ym don shuh ki nongïada, ki shipai jong ka ri, ki ban duwai, ki ban mane, ki ban ïaroh. Wat ïa kata ki ban ïeit ïa ka ri. Ngi donkam ki khynnah samla ki ban tei ïa ka ri. Hynrei lada ka long ha kane ka dur, la kut. Ym don shipai shuh. Ki shipai jong ka ri ki ban duwai, ki ban trei, ki ban ktah, ki ban pynroi, ki ban pynpar, ki ba lah ban tei ki longïing, ki longsem, ki jaka kiba pher bapher. Ha ka kam business, ha ka kam politics, nga ong ïa phi, ha kano kano ka kam lada ka long kumta la jot. La jot. Te ka dei kata, kam dei ngi tang ban shu peit ha ki YouTube, ban shu peit ha ki news, ban shu ong ani balei kumne, ani balei kumta. Ka dei ngi ban duwai. Ngin duwai ruh mo, ka aiñ kan treikam. Ka aiñ kan treikam. Ngin duwai ba kita kiba don ha ka aiñ kin shim khia shisha. Hooid, ki ruh ki dei tang ki briew, ki thait teng teng. Mo, hynrei ngin duwai ba kin ïoh ïa ka bor, bad U Blei un pynsangeh, un khang ïa kine ki khyrdop ki jong ngi. Ki khyrdop ba ki ïoh kine ki drugs, ki ïoh ban wan rung. U Blei un khang ïa kine ki khyrdop ba ka jingthmu jong ki kan fail, ba ka jingpyrshang jong ki ban pynrung ïa une u drugs shisha kan pulom lut baroh. Ka dei tang ka bor Blei kaba lah ban ïada ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kam dei shuh ka bor briew. Hooid, u briew u dei tang, mo, uta uba shu ïatreilang bad U Blei. Hynrei lada U Blei um trei, u briew ka jingleh jong u ka long lehnohei lut baroh. Te dei tang ha kane ka por kaba mynta, nga sngew ba ngin ïa shim bynta lang, ba ngin ïa duwai na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Nga i ma, nga i shyrkhei shisha. Ki kmie ki kpa shu syier beit thot thot. Ïoh ba kane ka khun ka dih drugs, ïoh ba une u khun u dih drugs. Shu syier beit thot thot. Ba une u drugs u la poi lut kylleng mynta shi kyndong ki kynshrot. Shi kyndong bapli, ki nongkyndong bapli kiba lui lui, ki bym tip ei, kine ki la nang ban dih drugs. O, ka ma palat, te nga ong ïa phi, ka ma palat. Kam shngaiñ shuh ka leit ka wan. To khynnah ngi ïa ka news u ïaid marwei, ki boots kiwei nadien. Bad kine kiei kiei ki nang jia, ki nang increase, ki nang heh kane ka kam. Bad ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ngi hap ban ïa duwai. Ngi hap ban ïa duwai. U Blei ryngkat bad kita kiba u la thung ka aiñ, bad kiba la peit ban pynsangeh, ban kem, ban khang ïa kine ki jingdie, ïa kine ki jingshalan. Ba U Blei un pyndonkam ïa ki. Bad U Blei un leh ïa ki kam ba ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por ngi wan ban ainguh ïa me ba ka ktien ka jong me ka ong, A Blei, ka long kaba lehnohei, ko Kynrad Trai, ba uta u nongap un sumar ïa ka nongbah lada me mem ap. Trai, ngi duwai, ko Kynrad Trai, men phah ïa ki angel ki jong me ban men pynïeng ïa ki ha ki khyrdop jong kane ka jylla ka jong ngi. Ki jaka rung, ki jaka mih, ko Kynrad, ki khyrdop. Ba kane ka drugs kan ym lah ban rung. Ba kane ka jingdih pynwai, ka jingdih kaba pynïap, kaba pynlute, kaba pynduk ïa ki briew, kaba pynjynjar ïa ki briew, kin ym lah ban rung. Trai, nga duwai ryngkat bad ki briew ki jong me, ko Pa. Nga duwai, ko Trai, ngi duwai lang ha kane ka por, ko Kynrad, ba men isynei, ko Trai Jisu baieit, ban ïada ïa kane ka jylla ka jong ngi. Tip me ïeit palat, te Trai. Naduh mynshuwa haduh mynta me ïeit, ka jingïeit ka jong me ka khraw palat. Me isynei palat ïa ngi, ko Trai. Bad ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me, bad ngi kyrpad ïa ka khmat jong me, ko Trai, kaba men sngewbha ïa kaba men ïada ïa kane ka jylla ka jong ngi. Ki longïing ki la jot palat. Ki khynnah samla jong ngi, kynthei shynrang, ki la jot palat. Ki la ngam, te Trai, ki la ngop, te Trai, ki la shah teh, ki la long mraw. Trai, lada me mem pyllait, ko Trai, na ka jinglong mraw, mano ba lah? Ym don ba lah, te Trai. Lada me mem leh, mano ban leh, Trai? Ki briew kim lah, ka aiñ kan ym lah. Mano mano kin ym lah, namar kane ka jingïaleh kam dei ïa u briew. Ka dei ka jingïaleh ïa kita ki bor, ïa kita ki hima jong ka jingdum, kita ki bor jong u bymman, kita ki jingbymman ha kata kaba kynja mynsiem, ha kita ki kynja bneng. Ho Trai, pyllait, ko Trai, kiba shah teh. Pyllait, ko Trai, ïa kine ki khun samla ki jong me kiba la ngop shisha, te Trai. Pynkylla, Trai, ïa kine ki briew kiba die. Pynkylla, ko Trai, ki dealer, A Blei. Ktah me, ko Pa, ba kan don ka jingpynkynduh ha ka mynsiem jong ki, ba kin kyndit bynriew, ba ka jingïatiplem jong ki kan im pat, ym dei ba kan ïap. Ym dei ba kin shu kmen tang ban ïoh ïa ka pisa. Duwai, te Trai, ktah, te Trai. Ktah me, ko Pa. Lymda kumta ngin ïap, te Trai. Lymda kumta, ko Trai, ngin sa jot. Theh ïa u Mynsiem Bakhuid jong me ha kane ka jylla, Trai. ba u mynsiem jong me haba u don kan don ka jinglaitluid, ba ki briew jong me kin ïoh ïa ka jinglaitluid, ba men lait ïa ka jingkah khmat, A Trai, kaba kah ïa ki khmat jong ngi. Trai, ba ngin ïa pyrshang da ka bor briew ngim lah. Hynrei Trai, ba ngin peit ïa ki khmat sha ki lum, ngin khmih ïa ki khmat sha ki lum, nangno ka jingïarap ka wan? Kan wan na me Trai. Plie ïa ki khmat ba ki jam mynsiem, ngin i ba ka lynti ka dei tang na me. Ka jingïarap ka wan tang na me Trai. Ïarap ma me ko Pa. Ïarap ko Jisu. Nga duwai na ka bynta jong phi kiba dih ha kane ka por. Mynsiem Bakhuid wan ha ka jingim jong phi. Ka ding ka jong U Blei kan thang ïa kane ka jingdih, kan thang ïa kane ka drugs, kan thang ïa kane ka jingbuaid. Bad phin long ki briew kiba laitluid ha ka kyrteng U Jisu. Kine ki kynjri kiba khum kiba teh ïa phi, phi la kylla long addict. Nga duwai ha ka kyrteng jong U Jisu, nga hukum ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba kane ka drugs kan lait noh na phi naduh mynta ka sngi. Phi ki longïing, ki kmie ki kpa, duwai ba da ka jingduwai ka jong phi ngin ïohi ka jingpyllait, ngin ïohi ka kambah ka jong U Trai. Trai, ai bor te Trai. Theh ïa U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Haba u don U Mynsiem ka don ka jinglaitluid, A Blei. Men nang pynkylla dur ïa ka briew ka jong me Trai, na ka burom sha ka burom, A Blei. Tyngshaiñ ïa ka khmat jong me halor jong ngi ko Trai, ba ngin tyngshaiñ ïa ka burom ka jong me Trai. O, ai ba ka jingsuk ka jong me kan synshar. Leh bha, isynei ma me ko Trai ïa ngi. O Trai. O Trai, kyntiew la jong ka khmat ka jong me ha ngi, A Blei. Trai Jisu, ïarap ma me ko Trai. Ïarap ma me ko Trai. Kyrkhu ïa la ki jong ki briew ki jong me Trai. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen. Hooid, kane ka program kan kut noh mynta. Kane ka jingkren kan kut noh mynta. Hynrei nga kwah ïa phi ba phin ïai duwai. Phi don ha ka jingtrei, duwai. Phi don ha ka kali ne phi lait por khyndiat khyndiat, duwai. Duwai na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi. Lymda kumta ngi la long mraw. Ngi la shah lute, la pynduk ïa ngi, ba la pynïap, ba la pynjot ïa ngi. Duwai ba kan wan biang ka jingim, kan wan biang ka jingroi, kan wan biang ka jingbha, ka jingsuk, kan wan biang ki jingkyrkhu ki jong U Blei. Kan wan haba U Blei u wan. Kan wan haba U Mynsiem jong U Blei u don. Ngin da duwai beit ïa kata, wat nym klet, wat nym thait ïa ruh. Kynmaw, U Blei u khot ïa phi, phin long ki nongduwai, ki nongïasaid. U Blei un pyndonkam ïa phi. Ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. U Blei un ta ka burom jong u. Amen. Wan na bneng shi khyndew bad ban shah ïa ka jingïap bad ka diengphna bad u da shah. Ha kane ka sngi U Trai u ong, But on this day, he says, ngan pynïeng ïa phi ko khun.